tew ya ki khna pule ki ars ngi jong ka jinge kendu lang ka basa phukhandai jong ka Meghalaya Karbi Association lane AMKA bala penlong ha ka shnong umrang umjaren lapen kunno ha ka sngi pale ha ka jingron ringkan jong Symbud Myntri Rangbah ka Jylla uba Prestone Tynsong ha ka tei ka jinge kendu lang ladon bon jat ki program bapher bakan thop ya ka program tenrai ka bala kring ya shibon ngut kinong ya shimbenta na ki jaka bapher kiwe ki kongsan ki bala shimbenta ha ka tei ka program ki long ya MLA uba Meral Bonds UMDC jong ka nongpo uba bala jet rani bat kinong yalam jong ka Karbi community bat kiwe Symbud Myntri Rangbah uba Prestone Tynsong haba ai jingkran ha ka tei ka jingalang ula ai jingero ya ka AMKA ba kilala ban penlong ya ka tei ka jingi kendu lang ka ba shisian chisnam kum ka dak ban penne pensa ya ka jinglong tenrai bat ka jinglong ka wei jong ki jat penreu Karbi ula banru ba ka jingdon kam ban yang teli lang ka wei na ka benta ka jingbha jong ka jat penreu Karbi bat ula pentik naru ba ka sarkar kan sa shimkhia ban butin ya ka shithi palapha da ka AMKA